Te perlu bi hak bai debat kan ka video se jonga bom tasi ngam den ei palan but i fish pang kinu nu ki chaka ju khai per thai kaleng ei kum tu bai tenat mo rei kan ka video se jonga bom ta ka di tang spang ka jing kran ka bal kon hak bai de ban ka service policy man kum juru ngasi kwa ban kran tang khanjan hak bai de ban ka jing kan tho jung i ba polling do ban ka jing ki service policy jong ki pat ba ka bri nu tram Ti kumpul apa wakil pathai kubur kaleng-kaleng sipang kani ka jingkran jing ba polling do yaman ijung shalong west kawan ru kata ka jumpa siaw ha kamen sem ka jonga ka jimut perkhar ka jonga ba hato ka jingkran jing ba pol kalong kabadai mo ban kalong ki ek ba shong nong rem mo kata ka jikali kawan apo ka jimut perkhar ka jonga kan ban ngatrai kawan ru kumju ha ki jimut perkhar ka jong piru ba hato ka jingkran jing ba polling do kalong kabadai But kalong kaba sungsyong nong rem mo hanga shimat hinga sumanong ba kumki brio ken ngiranya lagi jongki jing sngo haka jing mujur perkhat jungi habaya keranya kanu no kamantru ban larde hangala ni hapi lani haiba apola ni haiba adan ru kiranya lagi jong jing sngo ken haka bai de bat kanika service policy te haka bai de bat ka jing kran jungi ba polling do shpang kanika Jengki dawa ada service policy belai lam khamat ka VPP apo ka singalam jipa adam lev selmon nasumun ong bai ba polling do ila kran sibun ki ha ka tu ka jikran jung i bala pa po ki media bar ki printing press man ka tu ka jikran ji ba polling do bun ila kran je ki badai ban ki dan pan ru ki khap ba ila kran ni ba bakla kan ban ka bala pensusi sibun ki bai ban husong jong ka bertinu tram Namar baga jikran jing ba polling do kabai ong ba kinonya taksi kamai kinyo jing betul you na service policy ban tang kata hi ka sikantian ka pen blalun ya jikran jing ba pol bro khoi bar kala kata om tang kinonya taksi kamai henry wat kino bla kibashu bala mesi benyo bam da meru ban kala pen susi ru shibun ya ki kan ban ngan mlan ru ya jing sha ba uba polling do ula de ru we ni ki ru shampang Uba juya kun nak benta ka dawba joka jat bindru nyutram haki por jinglong samla jung khamtam hak por bau udang ban kum presiden jongka KSU Henry kalong keipan kaba peningo bar kaba persungsi ru ya kibabun ha kaba kansangsan menta ula syukran penuh mesim kelaya kirang ligi juki bakamai mesni bam damian da kaba ong rubai kimyo jing mutoi naka service policy but the pejaru ya ka jingaki ka VPP harkar kisam lawat kam bendawa ya kasolkar bakat penben bahano ya kanikar service policy bana haka jingso besimat kejonga ngasuban ong ba haka jingsa kan iba polling do adi benang ai mesim syu kan ya kanika jingki belam khamanda ka VP minta nomor ba iba polling do ru hak senang iba no men bai dang long kumno ilam jong KSU ila yaki tengru ya kanikar service policy Hari mesti position tu mentai lah di ban ai mensim syukan di ban penskam syukan ya kan ka jengki pemeta khanang bakan long ke bejom ban bakan si job tang kum tu hari kan long ke job ke badan buram kan nak benta jo ka sang VP nak benta ka buram ke jong lojong besiman benyu na mi buram mil jong siman hari nak benta ka daw ba ju samla bawat kam kan nak benta ka daw ba jong ki sama jo ka bri unyu trap hi nomor ba bon ngi ki ba ka bri unyu trap ngira shu im kam jam bon ki samla ka shu pendap e ki jong puli ki jong ki dan ki ba pendap handu ki master degree ru handu ki yo tang ki kompion kam shigira ban kam sungi hab shu bat kom ka kerdan puli ki jong ki kom ta kan nasuban ong ba iba poli do ila di ban perkhat ba ya kan ila di ban ai mesim shu nai pensungu kan kata kajing ya pair party nai pensungu kata kajing ya pair seng hari ban long bet kawi kan ban tli lang bet kawi kan ban larang ya ne bi kum tadi ni ban job ban nang tang suban ong ba iba polling do re haka jaka ben kan tho kini ki nongnya taksi kamai mo lane ki rupet ba ki rangni juki imtu bashu kamai mesni bam damit ai ben ki tho ba kim rajum to ina ka service policy Haji kabin ker gupta ila di menang ai mensim shu kan yaki bakinang trishtom bakinang yakun ki examen pair ki bahia kom ki examen UPSC ki IAS ki IPS examination ru khanang bakinang ki shakli ban kanlong ba sultanat sibuna da yang nyo i bagi samla khasi jungi ki nyo kam kom ki officer hagi tanat sarkar ba pair ban in yo long hi ki nong sinshar daladi ban in long bosi daladi kan bangin shu long tangki pion ki chokudar kat baki officer pan kan long hi de ki menderi ban in shu long marau halaka jong kari kan nilai ban sungtu bahkan di papol hawai de berkata te perlong tamanya syai lang khnat kan
Kenika reservation policy day kamut setia tang kabha banyo thap kam sarkar kan henry kadiru kabha banyo ban besuk khri lam kan hai kini ki jingpuli ki bahe kum hai ki lan puli doktor puli engineering i ki bahe am tu dei ti khanang ba ngi ki ba dok bakrdu turu kinyo kan ja takalat ban job lang syakathong hakajing em ke jongki ti perlu bi kramda pendram ne ya ro ne kentho inu ru ngashu pen pawela ka jusung ko jonga ha ka baide bat kanika jingmi khubor ha ka baide bat kanika jinki reservation policy balai lam khmanda ka vpp ban kumchuru perlu la fi sungu mene fi shambanga don kanunu ka jingkran bakla ka jonga ha kanika video sungha wan me thus tia namar ngam pat des tia berubah bit bebiang ba biang lo nang sudong kan i ban ngarang pun ki jingduna i ni tai ban lada bi i ki jing bakla ki jongaru sasu yaram ban penbet lang bar kadolam kan ki jing bakla ki jonga da ka ba few comments ha ka comment section jogan ka video khanang ba mangaru ngandup sung thu ilai jing bakla jong ban ngan la ru ban penbet ki jing bakla ki jonga man khanang ba ngan la ban num bakla su kan ki bipat ki video si bangan sapmi hadian ban long kamla ban penbet un kam pencanai bhaya la dia ti tang de kini ki kentien ki barin nga ai khobli ya phi baro ki perlok popi ini ka videos ku jonga mata ban sadakan mau ro banya like ban share ban subscribe ru khanang ban I'm sem nai nga ha ka bai de bat kini ki jingring videos ku jonga ti tang de kini kentien nga ai khobli ya phi baro khobli shipon